Halor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kahinyotep Youth Council hak ap khandai trik naitung ajar riau kelaiti da darkha saulat kejela UCH Vijay Shankar da kajingkarpat baunya keren baka Ministry of Health and Family Welfare ka Sarkar India bakan ajing menjer na kabanta ban pentrikam ya kajing thungkam gabalong prapho la arpho kata prapho person kajing thungkam diginas kenthai katba arpho person yakinos senrang Haligrams Hospital habakaran skilap thai khubor Upresiden kaseng upa roy ko person rem ulaong baka ni kajing dawa jong kaseng kalong hadien baka jing yoi ya kajing don diginos senrang Haligrams Hospital kabalong penban kajing siye yakinong pang kibaliwat jing sumar support ni Grims. Pi kumban chupan kan ma pi nak kaliang jong kaseng haki ni kisnam ki peladap. Ngila pelong ngila ai ki jing tho ngila ikendu iki bor penya jong ka ni Grims hakabedi ba jing thungkam ya ki nurse ki bedi kisenra. Ngimla banlen dah hakani katayo dah hakini ubenai kalaja ka tu kajingja. Ba nurse ubedi usenrang ukta klem okor ya ka khna khlung kapor bakilek ban sim dawai lane ban sumar ya ledi ni Grims. Bat kumangitip hadin balap pelong yang tu Norset exam. Bun nak nurse senrang ki kiwi ki hospital kim trek ban sim lawan berat lot cepot ni Grims. Dia kan ni kamat ngila de ban keren bagi bor pet jokan ni Grims ne ni Grims ki pentip bangila tho saka Ministry of Health ne nak Ministry of Health ki klam ai ya kata ka approval hakaba hakinu ki recruitment nang ni sakmat ka bede ki nurse kade bandon kata ka 80 to 20 ratio hakaba mot ba berapa persen ki bandai ki kentai 40% ki bandai ki senrang kumangitip kila adon ki institute ki bahek ki National Institution apa ri India kum ka JIPMER kum ka IMS ki bapentri kam yang kani 80 to 20% haba ki le recruitment na ta ki nurse ham tambe yang i kum ka jat benriu ka ba ngim semua kuat lani ngim kuat ban ha ila ki jong ki kun ki ti ban sak sumar ki hospital kam tambe apa ni Grims sakaba ki nurse baru khat ki ki senra manu ban sukwa manu ban kemen lani manu ban kuat ban ha ban sumar nanti tinakali yang ka jong ngila keren bat governor ngila penpau ban ong ba kamdi ka bolong khala kani bat ngila pentip rio governor bana kaliang ka jong kaseng ngila keren bagi pon ni Grims ka berat ya kani haka Ministry of Health tina kaliang ka kaseng kerpat ya governor bana kaliang ka jong uru shim ya kani ban keren baka Ministry of Health nang ban penting kena ba kani ka 80 to 20% han naka benta ka future recruitment ka Ministry of Health kada ban ay approval kana baka ni Grims lada kale ya recruitment nang isakmat kan le ban penbun ki nurse kentai ni ban penbun ki nurse senrang ti halor kini kiai nakaliang jong governor ula usngok tenat ya ka jingwan ra ka jongi kini kimat ki badon kam tam e na ka menta ka jongi ki trai muluk bat ula ongru ba un shimkhia ban pensngo la kalong na ka menta ka dihu la kalong na menta ka ni Grims la kalong bat ka Ministry of Health bat ka Ministry of Defence bat ka Ministry of Home Affairs ya kini ki santli kimat ki ba ka seng labu ahmad jong governor na kaliang jong governor ula tharu ki officer ki badon lang bagi dei ban shimkhia ban le ka badon kaman dia kita kini kimat ki bangi keren badu governor mentasi kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka tham artli ki jela ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka balong critically pollutant hangta kadon ka air quality monitor ka balapin pau ka khubor balapau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher dena kata ka daw kini artli ki jila menta kisdang pen khre banthau ya ka joint action plan